Kaseng kinong hikai hapo kalama jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTOM kabakentup ya ki lower primary, upper primary, secondary but higher secondary school jong ki Artaligi district ka West Bat ka East Giant Hills hakani kasi sa jan ki lapanlong da kajingya kindo ulang hatampang klom yaw musyang juwai. Kajing temu jong kani kajing alang kalong shibenta ban penkre ya kajing ya rally bajajai ke banlong ha ka arfu arterik menta ubna yayong araja arfu ar hanong ba shilong. Kani karali kalong shibenta bandawa na kasorkar halo kimat jingdawa ban penkeu kerdan no ya baro kinong hika ad hoc school hapo ke jila namar hadu menta kasorkar kadang sngap jar ya ki jingdawa bala bunsnem. Nakaliang jong spokesperson ka FASTOM uba mebon lang do haba krenchi kilat patay kubor wala khot lang ya baro ki parano hikai kumjo wi ki kina school barim bakin wan shakane garali ba da ka jing tip briuti blay om daga babu a tanglang khnang bagate ka jing tmu kanlong ka bajob ha ka ju kapor wala kentu juri ya baro ki bawan ya shimbenta bakin penpau katkum kimat jingdawa ki badai hok Kapol ni dan hangi ha yang musyang ha kabang ilawan ban pelong ya kan gajing yalang jong ki noi kai ad hoc na ka east but west and hills ha kabang ni kwa bangin pen smo sikki ha kan sadan kani karali ha ka arko arpek jong ni na yayong bad ha kani karali ni la pen smo sikki ba kinwan da kajing tibreu tiblai bat kin omwan ada kajing buat tanglang kumba julong ha kirali ki ba julong tingi ni di kino hikai ni di ban pedi ya katakan uksa ka babha di kumta ngala persyang bangan batai ru kino hikai ba ki ai ki ba ki de ban le ba ki ai ki ba kim de ban le ki ai ki slogan ki ba ki la ban punon kam ba ki ai ki slogan kim la ban punon kam bat kumju ru sngo bangan kim turu ya kitu kino hikai ba kin haba ki aware kitu ki kena ki ex students lan ki past pupils ba ya kiru kin batha lang kumju But sa kuwi nga kwaru ban batha siya ki pagba ki ba la kersyan ki babun ki long long paru palawan chakman but ki ex students ba ki past pupils ba haba P1 ba pin don ti lang akan ni rally ba niya ba P1 ba pin kersyan ini akan ni rally snobha wan da ka jing tipriu tiplay nai buat tanglang but nai kran ki kitien ki baklamokon ki kitien ki bajobo ki bala ban pin thobria Unda yang ini raya pi, kenang ba pi pinla ba pin yo ya kata ka long kenang ba pi pinla ba num poi ke ya kata ka apot ka bajinjar nama nila ekran ka tu bani begini ki officer sarkaru yang ba lada kadang ke cingtuma tikin hapan sim action te lada pi buat tanglang e te ngin omla bangin ba khli na benta jong pi te tangkatai kuble shibun na benta jong baro ki bala support ini semua ban pintu ban kerpat ba pinwan ban dekat ban ka atrek aba yaki na benta ka hok jong kinong kai ad hoc aka jelam mi khali kuble shibun